Ka jing ajing hikai haki khun Samla ban Pyntbit ya kakam ka baki jutrei lani ka baki don kasap ka long ka badon kam bat habaki khun Samla ki shem kia ya ka jing mantoi kan long ya ka lawe jongki. Dei halor kini ka GOE baga Community Institute of Technology CIT Amlarem Center da ka jing kershan jong Meghalaya State Skills Development Society MSSDS ling ba ka skill Meghalaya project kala penlong ya ka skill training ha Amlarem ka badon ha West Janda Hills District bad ya kani la play perda daw ba GLC Milliam MCS ubari u Block Development Officer ka Amlarem Block kum juru kum Assistant District Commissioner ka jing ajing hikai ka dei ha ka carpentry wooden furniture self-employed tailoring handicraft na kabantagi Kynthei bat kadai ka jing sedang lingba ka batch beningkong kabala jet arpusan ngut ki khana Samla Shynrang ban Shah hikai bat ban Pyntbit haka kam carpentry furniture kabakin sayo ru ki tiar kitar ki bakila ban penan kam anda kila pendap ya ka training. Hakani ka program lai don lang do ba lado lanong ubalong director jong ka CIT uba lambor mi suchan ubalong ru skill development officer SDO jong ka Meghalaya State Skill Development Society MSSDS uba compare po long urang ba snong ka Amlarem ubalong secretary ka senjok wahet snong ka rilum jaintia ki rang ba snong na ka kisnong ka than Amlarem bat kumju kiwe ru ki rang ba na ka than war jaintia ki khana trainees jong ka CIT Amlarem Center bat kiwe haba ajing kran kumu kongsan ubidio ka Amlarem CNR di blok loong kalong ka padan kam bandon ya ka skill development na marka ailat ha ka yo kam yo jam bat ban ken tiru ya ka yo ka kot jong ka than jan tia ba loong ba ka kam carpentry lani ka kam mystery kalong ka baklan ma ka jingdon kam menta ki por na marka ai kam ya ki Samla ling ba ka jing pentray ka scheme PMAY ba lo ken turu iki Samla ban pendan kam ya ka kabu ka ba ki yo bakan long ka kabu ban yo kam yo jam. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni.